Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kirkot jongka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ri Mulyang Circle hapok kajingalam jong President uba serbilengdo haka arpunyau terik urumpang arazar pusan. Kira leit banyak kendo yau Deputy Commissioner jong West Khasi District uba Garot LSN Dikes ban panjing pensyai halo kajing yai beteng jongka Sarkar Assam ban the yeki song penroi Shakalangpi wad haba ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam kidang don hapedeng kajing keren ya penbaik buat. Na kalian jongka seng kala pensengau hakmat u Deputy Commissioner ba ka Sarkar Assam kala shna penhe ya ka surong na kompaduli ka bapoi Shalangpi bat hakajuk apor ka seng kala panjing pensyai ru na Deputy Commissioner halo ka jing penhe surok ta ka Sarkar Assam la kadai ka balai tip lang ne em bat ki bor jong ka Sarkar Meghalaya uba serbilening do uloong ba kani ka jingyai the ka Sarkar Assam yeki kampen roi ha ka thain langpi kala man kata wat ya kaman jinga penbet put hapeng ka jilla Assam ba ka jilla Meghalaya nambar ba kidon bun teli kishnong Khasi bat Garo kibam kwa ban sha pengat sha ka jilla Assam hendrei kidon sha shiliang jong ka surong bala pentrei da ka Sarkar Assam wan bane kendo yung UTC nagata kajing kajungi yang jing pentre jong ka Sarkar Assam ya ka surok ka bakiu na kampoduli sene sha hanangpi jongi ka bakate ka jaka ka de ka jaka kadang don ha kajing ya penpekut kajing ka japut ka kajing kwa jongi bangin kendo UTC ka si kalong angin yo jing pensai amar kadon ka status na do mensuang ba kino ki cing pentre la kan de na ka Assam ane na Meghalaya kita bandon ke jing tiplang ki arlen Sarkar na kaliang jong u disiu la pensai ba kira don ke jing tiplang na kaliang ka Sarkar Meghalaya bat tunjuk na kaliang ka Assam ni kena ke jing pentre ke ka surok na pensai ru susu ha de bat ki pentre ki development sekte ka thai Banang kalian ke Sarkar Meghalaya katre kum ki skim sam jadi bangien kita thai kita kalian ke Sarkar Assam ro yang tentu dia na kalian jong ni ka Sarkar Meghalaya ro pensai ba don kono jing pentut ye ki jing pentre ki skim ki bawan khamtam ki central skim bawan lemba ki Sarkar jela tai dei ba isi jong la pensai na kalian bunyi ni lah kalian harga beda berpengamat ba ikam bordar la kumno kim dai ban don ke jing ya tentu bat kini ki kam penroi kam jing ya penbaik put kemudian kami Meghalaya bersam kumbangi don ke jing nut kata ban penbaik no ini ki development kim dai ban kata ya ketika mat ya penbaik put tak ada ke jing kwa jadi apa yang keren buat UTC koneksi. Dina kalian tungi kaseng nila keren syai. Bakano ka project ka pentre na ka Assam. Sekete ka thain la kam don dikta kamat ikren pendekut dan kam Meghalaya Assam. Kamut nginom tuklare kata rel ka kata de haban persya. Ta ka jin keren ka jini buat UTC koneksi.